jingpule na kitab u Jeremiah nong yithu lupa kan nong bakat san kadakhat kawashipho pat khadan riu hado arpoi kaba jinjar ka jingim jonga Blei sha ka kmi jonga kalawan lam yanga hakaperthai ngadai banya kajia bat ban yanya pat uwei pa uwei ubrio ha kari ngamshem airam pisa tingka pan ngamshem pan kliang nano lakataru manla ubrio utim utla yanga melakren hanga pan ngalasha skor ya kawei pa kawei ktien ngadai ujong me ko Blei kenrat padon bor paro te kumta ktien jong me kila pendap ya kado nu chunga da ka jinkmen bat ka jingsong ngamshem pendut por pat ki wei pat ki brio banyar ki bat ban ya pen bernya ya ka jingem nagadau jong ka kam bamela ai hanga ngalasa tang murwei par ngaladap da ka jingbitar te Blei ken ngan yai sha shitom Blei ki jing mong jonga kim la shu ban koin Blei kim la ban koin hato memon pan pendiau yanga kum kawa kabarngat ha ka polior te utrai la phaitin da kumne tada phi wan phai no ngan shim biang ye phi pat phinlong biang ushakri jonga tada phi kren ya ka ei kaba mentoi om ya kaba so hau ei phinlong biang unong ithu lupa jonga ki bait ba kinwan phai shapi henry phim dei banlet chiki ha ka jingye dei bat kine ki bait ba kan penlong yipi ka kenro kaba da karnong tuli kin yele yipi henry kin umla panjab yipi ngandon ringkat perpi ban yeda yipi bat ban pelat yipi na ka jingma ngan pelat yipi na kikni jong ki riu dakat pan ngan pelat yipi na ka bor jong ki nongle jubor nga utrai nga lakren ka ktien jong utrai kasam sambu khandai kal khot iwe hidu lai khandai hidu shipho par khat riu hadu khatinyo to panai yanga ablei na kinong shun chunga to yada nagi to kibayeng persya yanga to penlait yanga na kipalis new but to penim yanga na kinong penyap riu habet ki apsia ya kajingim jonga ki riu dakai ki ya senjuk lang persya yanga langam shimle palat nale pap a try ko jingklan jonga shame nga phai naba mame ablei medei ka kot jonga ublei ubai yanga Blei ubaya akhmat chunga u ailat yanga ben kerko halor kinong shun chunga ngati ngan yaro ya kaborba chume ko try anrwai jam ya kjingi chume man kastem naba me lalong kakot chunga bad kajakari ha kasngi jing lanon ko jingklan chunga sheme ngaphai naba mame ablei medei ka kut chunga ublei ubai yanga ka gospel katkum Matthew bakhuit lanong bakhat lai kadkhot sau fu sau hadu sau phun riu kahima beneng kalongkum kaspa balaburi ha kalingkha ubriu ukum lab rengkhat yaka kumta uburi ibyang yaka Plakmen hadu kata pa ulet di baro katbau udan nangta uwan pai bat uthir ya kata kalingkha kahima bneng kaya stream ru ya unong khayi ubawat ya ki maulan nai ki babha andau shem uwei ubakham kodor ulet di baro katbau udan bat uthir ya uta umaulan nai ka gospel jong utrai